Katu kat ni na pergi Samla Pule ke North Eastern Hill University NEHU ki ba penlong ke Jingiakhih syak Thngan ke ba klembuk por hapelau hakamat ke office rekam u vice chancellor ke university u professor Prabha Shankar Shukla Hadien sapu pra Kynta ke Jingiakhih kata ke por sibaje mensengi kan nyau tarik unai wing arja arpusau kila kem telot bat sya ai UV drip haki doktor Henry wat hapre ke jing telot kini ki Samla ki Bteng satar ban syak Thngan kenang ban pen urlong ki jing dawa jong ki kata ban pen bor yo vice chancellor ke university ban weng kam mardor yo registrar u deputy registrar bat ki weki officer bal ken no thung bi an hi do vice chancellor ki Samla Pule ha ka KSU NEHU unit NEHU students union kila dawaru ban thung pro vice chancellor da ki try muluk try jaka bat dawaru bo vice chancellor udai ban hiar nakasuki Jingiakhih dak basya Thngan kala sedang na duk kapor sibaje nok phai sngi joka santarik unai wing araja arpusau Hadien ke jingwan yakran ke baklam sai so bat vice chancellor kadi ke rai sya Thngan kala wan Hadien baladan ke Jingiakhih ke bajur hapadang gi noilam ke Khasi students union NEHU unit NEHU students union bat vice chancellor ubam tre ban yakran bat ki halor kita gi jingdawa Haka Henry tu degunai wing araja arpusa ulapan kesan ya kanong rim jong u bomla ban weng kam ya ki officer ban mau uru kumju unom hiar suki dalairu Kani ke jubab vice chancellor kal penbitar ya ki Samla ki blasyam karai ban syang syak Thngan hadu bo professor Prabha Shankar Shukla unhiar nakasuki vice chancellor Hadien pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya